nongkoshan jong ka BJP bapria subhai phi hapo ka negisnong ka jongi te kumta ka negapor khem penslam shu asyoban ai khniat ka jing bai phang ha bede pat ka neg election jong war phulai pan salong no shen ni kum ke pai ba no shnong hapo ka neg jalla ka jongi ha bangio banjit igino yalam ngane ginomik man nakadong bagathan ka jongi kaba shisin sansnam kumta nihapa prakhat ya kalawe ka jongi ha kaba shisin bangilarai tapi ke jingrai kum kiri romba girai kanlong kaba ne hadu sansnam lada bakla mangabat mapi banjit ya gidong yalam giba mentah kamot ngila bakla sansnam bat kajing dunong bat kajing sakta ya ka ya ka khia ka shen on na ka benta ka jonga bat ka jongpi hundrei na ka benta ka lawe ki khod ti ki para persa kilong din mandin bat ki pateng jongi ki batawan kata ka de jinge hundrei ka songa phi ki paiba nokoshan ya kanu ka party ka bapiban pijit na ka jing start bat na ka jing tipriu jing tiplay Tekem dapat slam show haganek por nasim yang negalat kabul keteng jogador basnong salai ngapriya sobha ya kandidat badang buron jongi Dr. Ebris Marsing balong kontestan naga BJP tiket hakanek election arhaja mulai ngapriya sobha ya Madam Elizabeth Nombre kepala play kapor bakador jongi bala yadan lang bagi haganek lima dia subharu ya padu mo besyong ba rempei ba kilong roi presiden jongka mau ti montal ila itu lang rengkat bangi hagane ka kelimat hagane ka pot iplia subhaya baba afasbon palong vice president jongka BJP na po Karipo district Napria subhai kiwi ru kikendrem kilandan kibiadon lang bangi hagane ka pot Napria subharu ya SPT member jongi kibalay apply kapor ka jongpi ban yadon lang rekat ban agane ka jingelang ka badlong agane kapor kapakong sane ngapria subha ya phi baro kibana jan kibana jngai kiparashno parathau kimarjan marpa kilok kijor kibayeng asem kikha giman ya kapor bakador ka jongpi ka bapilawan baplay banishim benta barsngau ya kata ka jing pashat abede batkane election at pulai ka bapila pelai ya kapor ka bakador ka jongpi ngangej ba hangne POE agane ka jingelang ka balong menta ka singi kendrem kilandan kisong na po jongane ka pantal Henry lada mapi ki paiba tindon hapo jongane ka madan ngangej kani ka meeting menta ka singi kamlong ka bajob deleng ba jongpi ba kani ka meeting ngalong ka bajob Tengsa banai kuble kerpang ya pi baro ya kapor bakador ka jongpi ya jing snok tilang ka jongpi kumta ka dorbasnong umsolait ka priya subhai pi baro hagane ka singi kapo jongane ka umsolait ba piwan ba pensiet ba pensingan ya kani ka public meeting ka banlong menta ka singi ka program menta ka singi kanlong ka bajob dengan namdan subun ki kantin ki banklan habede bat kiwe ki benta jong election namar ngayang ne kum ubriu jong dorbasnong bat ngayang ne tang mat priya subhai pi ki pai ba ansislong ay bagini ki kendran ki London ki badon sa din jonga menta kin ay api ki jing pashat abede ka thong go jongki ka jing thmu jongki ki don ka ayu pat ki angnot ayu na bata kalawe kari bar ka jai bandri khantam ya kane ka dong ba ka than ma ti jongi ha bang niyoi shisha galong ba sa din ha babun kiliang omla shu banyautang kublai shibon kublai shi jarno